MDC ka soaring kam constituency uba penyat sings iem uba deru chief executive member ka Khasi Hills Autonomous District Council haka khat pratarik risau arja arpaulai ula plipat ba ya ka ying school Mount Zion Secondary School hamau dingja soaring kam ya ka ne ka ying school latei na ka scheme Chief Minister Special Development Fund jong usnam arja arpaulai haka jinglut ka basan paulap tingka haka ne ka snipli la don lang ki board penyat jong ka school kentup uba H. Karmal ki, Sekretari Balang Ublay, kinong hikai ki riurang ba, haduk ki kena skul. Sistem ngila persyang patkat kebala lah kabuit kabol ngila duk tiak duk dalam sistem kumno ban thau kila tunti ban pen ko ngo e ka sarkar ban convince ke bengi ong e ka government ban tip ba ke ki jingdon kam hapo constituency mor kenang ne son kam ngidon kam habengi pai ye ki jingdon kam ki bapuon ni i jingdon kam tam ki basic necessities ki jongi ki ai kita ki basic necessities ke bengi kum ki briong ngidon kam hapo shnong hapo ke imlang salang kade ka umbam udi ke benikong ka surok ka babiang ban sup kalik kawan ka umbam udi ke badon kam hadu kata ta nangta ka surok nangta ka koit ka kya tang hai sistem ngila persyangkat bala bentre nangta ban wara ka health facilities ka babiang health infrastructure ka babiang hakani constituency kenang ba kipai ba kibaduna ka jingyo haka kamai kaji kinla ban yo jingerap na kita ki center dan kam malik sya private hospital ban penlut ki pau hajar teng la susun kilong yen ki hab ban ba da karam ru tang nam ta ban yo e ka koi ka kya ka babiang henry lingba kini jingtre jungi sistem ngila persyangkat kebala te bat kaba saupat kade bakuno bangin la ban kentiu yakini ki educational infrastructure ki school ki babon ba ki spa tali ki school hangne po constituency jungi te kamde ka basuk bangin ajing rap tang sistem ya baro and so kemen pat ba kanika school kalalong sya ka jingkurku bakiyo ekanika extension of school building additional classroom naka chief minister special development fund jong snam arhajar arkulai te bat ya kani ngaso ban penpau ya ka jingkemen bakrau na klempoi perkhat ngala kelet la ice cream na mala bun palat ten reda ka jingyo jingtip pat na ka managing committee baki ong ba subha ban wan ban pleno ya kani ka school da ka jingkemen ka bakrau ngala pediang subha ban wan mentas ni kani ka khat pratarik new reserve oktober but ngamju da kam yo shu ka lat ban program shawai namar bakakam district council la bun kam bahamenta but pila tip em ngila sya jit kum cm lai social media jit ingi berlong kum udkhot jong ka yin darbar district council na du snam arhajar khatsau kamut hakashitam ngidan sansnem te kashitam kabangila dep na du arja khatsau hadu arja khatkhandai te hadin kata arja khatkhandai la jit bian bat mentar dang long hikum mdc jong sorang kham te hadu snam arja arkusam bahkan kut katam gajungi te smokeman ya kabang nyo ya kalat ban syakri kum mdc ho kakam kam de kabasuk kaba hadu kata nomor kakam jo ka district council kat kum ka bor bala ai lingba ka 6 schedule ka kata ka 6 schedule hapo ka constitution jo kari india la ai bor ingi ki mdc bangin shnaan ban shnaan ban pen scam ya kita ki riti ki dustur ki bala don lupa kita ki practices ki jongi telada pai ya ka practices ki jongi kum ka jat menrio khasi ni don kini ka practice habai de ka sinsyar hadar tenrai ka bengi don nadu ka sinsyar sim ki sinsyar raj ki sinsyar shnong te baro ekani ka hab hapo ka jingpet jongka district council tingi don ru ya ka riti dustur jongi habai de ka khenkur khenjat ka aikur ajat syaka keme kaniru kabangi buram ya keme namar takadaw ni shim ya kanika jing ai jai jungi syaka keme balong shibenta hakariti kedostur jungi te ni hab ban thau an ya kum kita kita ki an pat ban penek pensa kita ki diti dostur jungi ngidon ru ya kanika riti bat khendo bat siap jungi ngidon kariti bat khendo bat siap kum ka bat khendo hakarirat ngidon kata bengi ong hakatin nong wei ka community land ka bumut ki pai ba ki long try kata ka rirat habai de kendo shnong
nang ta ngidon ru ki khendo kur bat ngidon ru ki khendo nong kenti rikenti kiba la yo nong kenti da ki rishimet da ka jing ai subha pateng la pateng te kini diki rukom bat khendo bat siap kat kum ki riti dustur namata kata ka kam jungi por council ka kya bha ban pe lut ya ro khoi kani te kini ki benta ba pher te habai de bat ka khai ka pateng ru la ai por hani bat shna ai ban yada yiki chai ban riu khasi ki jungi ban namsha telep ha ka bor jong ki nongwei ki ban wan ban kini no ye ka hok ha ka kamai ka kaji te kum kita ru ni don ye ka bor ban yada yaki chai ban riu khasi ki jungi ha kini ki ha kini ka chela ka jungi ki teaching but non teaching staff kumju ki bai don lang ki balong shisha ki paya ki ba scam ki paya ki ba kershan ban ai ti yala de ha ka bai de bat ka jing shakri ka jongki ban du thya du dem ban pelut kapor ba kabor ka jongki ba ka jimut jimpakhat na ka menta kumno ban sandur ya kalawe jongki ni ki hybrid ki jongi ki students ki jongi te ka jingdon jongki nohikai kum ki paya ki baskem kala kentiu shisha ya ka imlang salang lingba kiniki students ki badan hanika school tengit scam ba ka future ka jongki kalawe jongki niki students ki badan hanika school ka shong ha ka kti jongki nohikai dengan so ban ai kublei hadu kata-kata bat so ban penpau bangi so kit ram hadu kata-kata nakamta ka jing treshitom met bat mensiam nakalyang kinohikai bakumno bakin ai jing shakri ban penang pen start iki pen la sumelum namar ba ka school managing committee kalala pen penyang kat ni tang hai amount jong ka scheme ka badet dan so ban ai kublei kata shikat de nam ta jing treshitom ka jong ki bat ka jing la ban manage ka ni ka kam kermen scam bo blame nang ai jing champang ya ka managing committee nang ai jing start ikinohikai kamtam iki students baro nadu class nursery hadu class 10 baki exams ki ba pinle menta tahu benai November pinlong kinong job baro ba fin kiu class lut baro te kata di ka jing kurhu kedua jungi bat jing ai kublai jungi sai hisian pat nakam tak school bat ya baro ki bla trishtom ban penlong ini ka program ka job hagni kesi ya dan lang ni kumne baro jing saki lang naki managing committee members naki nohikai yang ba balang committee secretary jong balang blai ni son kham bat kumju ru naki jing saki ki student ban khap ini ribbon kum kadak kajing play ni maunong rem blabu nam ta kajing tei ya kanika ya school kani la ai lingba ka scheme chief minister special development fund ka amount ka de 5 lakhs ma san lakh.